Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Tang shi sngi hadien ba 24 tylli ki ïingmane Khristan ki la shah thang, la ïoh jingtip ba bun tylli ki ïingmane ki la shah thang ha katto katne ki briew ki bym don shuh ïa ka mynsiem briew bad ka jingshun jong ki ïa ki Khristan kaba la palat ha ki katto katne ki bynta jong ka jylla Manipur. Na ka liang jong ka Khasi Jaintia Christian Leader Forum ka la pynrem jur ïa ki dkhot jong kito kiba wanrah ïa ka jingkulmar ïa ki riewlum bad ki Khristan bad kumjuh ruh ïa kito kiba don kti ban pynjot pynpra hapoh ka jylla Manipur. Ka pynpaw ruh ïa ka jingsngewlem ïa kito kiba ha ïing ha sem jong kito kiba la duh noh ïa ka jingim kum ha kane ka por. Ka Forum ka buh ruh ka jingkyrpad ïa ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla ban pynkut noh shisyndon ïa kito ki nongpynkheiñ aiñ bad ban wanrah pat da kiwei ki lad ban pynkut noh ïa kane ka mat kaba ktah jur ïa ka jingeh jong ki nongshong shnong. Ka Forum ka kyntu ruh ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla Meghalaya ba un ïakren bad u Myntri Rangbah jong ka jylla Manipur ba un ïada ïa ka jingim jong ki jaka ki puta jong ki riewlum bad ki Khristan ha ka jylla bad ka jaka mane bnai jong ki ruh. Ka Khasi Jaintia Christian Leader Forum ka khot ïa baroh ki Khristan bad ki nongïalam niam na ki balang bapher bapher ba kin pyndem lang ha ka jingduwai bad wan lang ban ïakren ïa kane ka mat kaba ktah ïa ka roi ka par jong baroh ki imlang sahlang.